Kawei ni kila jeda na jingsaphriag jingpang coronavirus kadei jingsetkut lani jingshong khop iing kabla tip kung home quarantine kaba haduh khatsau sngi. Bynta kiba bon lehse kadei kapor kaba pisa kaba lynga namar ba om yo mi shano ru. Hynrei bynta Bah Wanpha Nongrum ubalong trai jong You and I Café Mawlai Mawroh kilong Pynban kisngi jong Jingkyrkhu. Bah Wanpha ulai thu bahadin bulo Wanpha na Bhutan ha upanai rempang menta kasnem hadin bula deble kiba bon ki screening labatha yu de health department bon chong khop halayeng ulai thu ba ki sausngi sansngi ki de ki por ki baling a bahayu namar ba umla bani shong lang bar ki khon ki khti Hynrei kumu brio ubadan ya kasap ka ba phalla ula shemi ka kabu ka ba umdan kam ban tre ei da ka ba phai shi ki sojir wai ban long ki parlok jong u kini ki sojirwa ki dei ki Bah Wanpha ulapanan kam de ki tiar kum ki se ki kot snap ben u khaw urembai ja kabol bat ki wei kani gade ga jakran jo RiKhasi channel bat u new rangba ublapan iru artat ek rukam penriu ki surjong ki sim ka surjong ka duriau ki wa ki kshad uslap ki khenyang bat ki wei Kan usir gelap bikin ke bol, singgol. Kaya takam tu kan si soal baik kayu. Te belum te kau semua begini ki jing sol ki ini makai ki jing sawah ki tentang ki deki dawai jingshah. Am kilom ki dawai ba da kada ong kum ba da kaba pinong kami kini kada kasau si pina ayu sama melawan Sngi te kini selombok ba ada Sngi pa. Ini yawan pinong kami kini ki por ba. Cakap kasau Sngi Oh. Tebuan pangi mo bukan ika mo ngira dah pernah lockdown mo ke dong lagi buat hap dan home kan jadi tangki bam sola asap ban mi sabar mo so hieng ka advice fi an ka jongki mata kita kin zaman kadei kini ka lockdown Indonesia kalau ka self retreat ya khantam gitu badan apa home quarantine nila ban perkhat tusan nila ka jong jing yemi ka blalek baja ka bansawan ke ngiri longin plan ya ka bansawan kenu pen bahas susu ya ka bangin ale mo ki jing bakla ki jongi ki ba ki jing em ki jongi ba ban sama roi sa ka sa Hynrei badi lok rong me kendo yu khon rong me kendo sama kamera ngasi i kitang par ki wan rabam long ngata bu si saya kata ka kai social distancing bagi omma te bagi omma khasau si bidi ban chong khop haye te nganang sukot dong tarang asngim ta te Kawei ru ngim ne ban so diau kadei na ka sukar ka pharu kadei nam ta ka jing kha jongi te Kawei ka long bangi larangi sunat le kanu ka kam bangi le ngi sunat larangi di kinong thokot di kinong rai di kinong tem di kinong dro ila ban sun sim ni ka buk share kan an ta ka ba ngi shong roi haye kan ila ban bateng teng ka jingshong roi am kin bon bagi idea ni la da super khat perlu por ka PTB aga peja kali katai kale no ka jing mot jung perkhat de utilize kata ka rukam kan kam ka kuno fi plot por reski pai bag ka awat makan no jika ye kiro aku kom fi plot por kuno di khasau ni jingshah le jing le sabar ngawan
ngawan nabutan te kita yo ba arjong brai match te din tu su so turat kumnoreng alit dia po dispensary magani ia masa kajan makan dispensary tali yang tu pat te ki pentip sepo ka health department te ki tak pha yang aban home quarantine khat sau Sngi yang la perkhat ki sau ar lai Sngi dang ti kampat so RiKhasi ba lai ba sau so dong so thaji bun chu song kamera kami ami bagi long strip ba saki nurse ki wan ki doktor ki wan tane police department ki wan sim statement ka government ro ka sarkar ro ka sim khya bhai kane yang ki ngayo phone ro license of sin Sngi tema perkha pa komno pon pori ki mga perkha don bon ki brio ko mga ro ki ba ngat akane ka ayu makat kom ka jingtip ki dan ko nyo hajatam ki ba dan home quarantine tengong why not bantu entertain ki beliau ki social media mo te ka Instagram Facebook man dak sebab apa WhatsApp man dak si ngatem we jingtem kan jingtem bang snahi ti khnang tang bantu adun sim ki beliau bangin de ban so dong marwai ha bangi bangi ha ban chong ha ye ngat kum ka anyong sarkar Hynrei ni de ro ban perkhat ba kadei nam ta ka jingkot jingkha jong ni simet bat jong ni ki brio lang baro bat di bahiyang asam bat da ka bangi le kum tang ila ban khang persya yo ni kenyang jimpang bagi ongmo tau COVID-19 coronavirus kini lah ban the ro khao ro ba ka long ka su jong ka ksat kan Lehse jaga Durio. Okay. TDI Sturjang ki nyang sekolah sekarang. tu ni ada kesembai berit tu kan siapa Okay. kene ka sempat ha kan ta besnai kene ka kot Akak ben. ka ben Tikam ni tungi tigi jumlah pitau. And the first day gas ni kang pitau jumlah. ha baring kong ngale ngasang na do kasi basan ning kong ngasang man podi kami ti ngale ita ka kami tu dei bangala asuthiet tengah pot dia kami tengah kasih ke arpat ngapot dia gini ki sim ki pak lang ki sim ngapot dia kita ti ka lai pat ngapot dia ki le spang ka duriau ngale spang ka duriau untuk dia kasur jong ka duriau kan untuk dia ngale spang ka ksat untuk spang ka kinyang kenja apa klau untuk dia ki don sakani kasinging buat ke mana po Tibet nanti dia kadon saka ksat bat kami bat kasing pat na combine na bakado Cakap kita apa? ini dari remaja Kegilom gitu ki wa Haduh. Sudah lihat tu pak remaja apa
tu kadai kasur jengka local air Okay. bagayong